Kumba ngi tip ba ïa ka jylla Meghalaya jong ngi kiba bun hi ki ong ka jylla ba bun ki Khristan. Te ha ka jaitbynriew Khasi jong ngi kiba bun hi ki dei kiba long Khristan bad kiba long ha ka niam tynrai Khasi. Hynrei to tip ïa kane ba ha ka jylla Meghalaya jong ngi ki don ruh kiwei kiwei pat ki niam, kum ka niam Hindu, ka niam Muslim, ki la don khamtam eh ha ki jaka sor. Ngim lah ban kam trai ba ka jylla Meghalaya jong ngi ka dei ka jylla Khristan. Te lada ngim ïoh ki nongïalam ban ïada ïa la ka jong ka jylla, ban ïada ïa la ka jong ka jaitbynriew, bad ban ïada ruh ïa la ka jong ka niam kaba ngi ngeit. To ngin sngap ïa kane ka video ka jingkren i Bah Ardent Miller Basaiawmoit. O ngi shu ong ngi dei ka jylla Khristan. Bad ïa kata nga ju ong, wat ju ong ba ngi dei ka jylla Khristan. Wat ju ong. Namar kumno kaba dei ba ngin ong ka Meghalaya ka dei ka jylla Khristan. Namar ym dei u Khristan ba shong ha Meghalaya. Ki don kiba ym long Khristan ruh, kiba dang don ha ka niam tynrai. Mo? Ngim lah ban kam trai. Hynrei namar ba ngi la bun SAs, ngi kum kam trai. Kum ki nongïalam ngi ong. Hynrei hapdeng kaba kum kata kaba ngi sngew ba ngi la bun palat. Wat nym kheiñ sting, ngan ong. Phi hap ban pyrkhat. Kaei ban jia? Kaei ban jia lada ha kane ka jylla ka wan da kawei pat ka jingkyrkhu, ka wan da kawei pat ka bor, ka wan da kawei pat ka sorkar kaban pynbor ïa ngi kumba long ha kiwei kiwei ki jaka ki jong ngi, ba ngin hap ban pyrta Jai Shri Ram ha la ka jong ka ri. Kata ka dei ka jingpyrshang, ka jingkwah jong kiwei ki seng ki dei kata ka dei ka ideology ka jong ki. Ki kwah ban pynlong ïa ka ri India ka ri Hindu. Bad ka BJP mynta ka pyrshang ban pynduh lut ïa ki seng baroh, ban phah ïa kiwei pa kiwei ki seng, ban pynkop ïa kita ki seng trai ri kiba don ha ki jylla kiba pher bapher. Jingthmu jong ki sha jngai kaba ngi tip ka don ka jingma kaba khraw. Kaei kaban jia ka long kumta. Namar kata ka daw ko ki paidbah, ngi hap ban pynïaid hok ïa la ka kamra. Ngi hap ban sngewthuh. Ngi hap ban sngewthuh. Mynne nga dang kren hapoh Mowkaiaw. Nga ong nga sngewsynei haba nga peit ïa kine ki briew kiba kyrshan ïa kita ki party kaba ki sngew ba ki dei kita ki party kiba ki ïeit. Namar ki lah ban ïeit. Ki don ka jingïeit namar ba kane ka dei ka party riewlum, kaba khlaiñ, kaba dei kyrshan ïa ki kmie ki kpa ki jong ki mei. Ngim kwah shuh ban pynshong nongrim. Hynrei ngi shu kyrshan beit ba ngi sngew ïeit ïa ka party. Don kiba kyrshan ba ngi sngew ïeit nongrim para shnong. Don kiba kyrshan nongrim u bahaïing. Don kiba kyrshan nongrim u paralok. Kane ka long kata ka jingjied nongrim ki ma. Kata ka daw ngi ong, to phi lah ban don u paralok, phi lah ban don u bahaïing, phi lah ban don u para shnong, phi lah ban ïeit ïa ka party. Hynrei phi dei kein ban pynshong nongrim. La une u bahaïing jong nga, la une u paralok jong nga, la une u para shnong jong nga, u lah mo shisha ban kit ïa kane ka jingkit ïa kane ka constituency ka jong ngi. Namar ka kam shakri paidbah kam long shuh kaba ïeit. Lada ngi don kum kata ka jingpyrkhat, nga tharai kata ka jingsngew para shnong, para thaiñ, para dong, bahaïing, paralok kan ïarap shibun ba kan ym lah ban ñiah ïa phi ba phin shu rai tang halor kata ka nongrim.